Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 8837274267. Ka topic lane ka mat ba nga don ban kren sha ki paidbah ka long, ki paidbah nongshong shnong ka Meghalaya ka long halor ka bill light. Ka long ka dei kata ka kiba ong mynta ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited. Halor kata ka phang nga don ban kren. Phi, mynshuwa ki don ki ong kata ka MeECL, Meghalaya Energy Electric Company Limited. Hynrei kaba phylla ka long ba tang katno snem la change noh ïa ka sha kata ka Meghalaya Power Distribution Corporation. Ka don kaei kane kaba pynlong kumne? Imat ka don kaei ka jingïaseng ba shakri haba ïadei bad ka MeECL? Ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor ïa kane ka dei ka jingshisha. Te na kata ka daw ban tep ïa miaw noh ïa kiti ki jingïaseng ba don ha ka MeECL. Ban tep ïa miaw noh ïa kata ka MeECL, la wanrah noh da ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited. Phi, hapoh jylla Meghalaya jong ngi, nga ïohi ba lada ka bill light ka kiew katno ruh, ki paidbah kim ju salia. Ym ju don ba ud, ym ju don ba nam. Lada ki kiew ka umphniang kali, ym ju don ba mih shakhmat. Lada kiew ki mardor, ki marbam mardih, ym don ba ud. Hynrei lada hiar dor ka mar ki nongrep ruh, ym don ba ud. Balei ka long haduh kane? Kane ka paw shai kdar. Nga nud ban ong ka Meghalaya kam dei ka jylla kaba duk tam. Ka Meghalaya nga nud ban ong ka dei ka jylla kaba riewspah tam hapoh India. Lada ka kiew ka bill light katno ruh, paidbah ym ju salia, lei ban siew beit. Lada kiew ka umphniang ka bai kali ruh, um salia, um ju ud. Lada kiew ka marbam mardih ruh, um ju salia, um ju ud. Lada hiar dor ki mawngrep, um ju ud. Hynrei nga pyni ïa phi ïa kane ka jingshisha. Kaei kaba jia hapoh Assam? Hangne ki don ki jingshisha, ym dei ba nga shu kdew ki lane nga shu kynnoh. Peit, hapoh Assam, kata ka Assam Energy, AREC, Assam Energy Electricity Regulatory Commission. Haba ïadei bad kata ka tariff na ka khajna. Haba kata ka commission ka pynheh ïa ka tariff kumba long hapoh Meghalaya, ki paidbah ki mih, naduh ki lawyer ki mih, ki ai da ka case, naduh ki paidbah, naduh ki company bapher bapher ki mih shakhmat. Namar kim kwah ba kan kiew. Ha kaba khatduh ka Assam Electricity Regulation Commission ka banse ban pynïaid dor. Hynrei hapoh Meghalaya jong ngi pat, nga lyngngoh ki don ki lawyer. Ki lawyer kiba ngi ïohi kumba la jia ha ka jingïatai bad ka Article 371. Ki mih shakhmat, ki ong na bynta ka ïap ka im jong u paidbah. Hato kane ka jingpynkiew dor ïa ka bai light kam dei ka ïap ka im na bynta u paidbah? Kane dei kaba kongsan, ne kaba kongsan tam. Ngi ha ka jingïatai katei ki mih kitei ki lawyer. Ngam tip la ki dei ki lawyer ne ki dei ki dalal. Lada ka long ha ka dur ka mut ka la dei ki hire, ka la hire da ka sorkar ïa ki na ka bynta ban mihkhmat na ka bynta ka sorkar ban ïatai halor katei ka jingshisha. Ban ïohi ruh ha katei ka sngi la mih ruh uta u president ïong kawei kane ka party ban ïatai ïa katei. Hynrei halor kane ka nongrim pat, balei ym don president, balei ym don lawyer? Shi ki jia kita baroh khoit. Kane ka dei ka ïap ka im jong u paidbah. Na kata ka daw ki paidbah ki ong ha kine ki sngi kam don jingtrei shuh ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ynda ki la jop ki kylla long pynban ki nongmihkhmat. U Phareng u ong kumno? A politician is a man shake hand before election and shake their head after election. Ka dei kata kein, ynda ki la jop ki hap ban khublei kti ïa la ka jong ka khlieh, ki klet noh ïa kaei kaei ba kular. Ha shuwa ka election ki ong jied ïa ngi, ngi dei shakri. Hynrei ynda ki la jop ki dei ki kynrad. Kim dei shuh ki shakri, ki shakri ki jong ngi, ki la dei ki kynrad. Ka dei kane kaba buh ïa u paidbah. Mynta u paidbah, nga leit kylleng sawdong ki jaka haba ki kynnoh ïa u paidbah, ki ju ud shaphang ka bill light. Haba ka light ka bun kaba lip ban ïa kaba pyndonkam. Hynrei ka bill light ka kiew tip tip. Hangne ka don ka jingshisha. Kawei na ki bill light kaba nga lap ka long halor kata ka tariff. Ka bill ka long 17,171. Te ka nangta kata ka tariff kaba hap ban siew ka long Ka tariff different kaba ban siew ka long 9 bnai 9000, 9 bnai 9000 hap ban siew. 9000 9 bnai hap siew 81000 ha ka pdeng 9 bnai. Bad kaba phylla ka long ka current bill ka long tang, hangne ka don tang 8338. Hynrei haba ngi leit ban siew ïa kane ka bill hangne ka don ka jingshisha kaba collect ïa kane ka bill ka la accept da ka jingthoh da u phlong. Hynrei katba ka machine kam accept, kam pdiang. Hato kane kam buh ïa ka jingeh? Ngi dei ban don ka consideration. Na bynta mynta lei lei ka la dei ka por long skul. Ka long klas, long skul, ki kmie ki kpa khamtam ki nongrep, briew ba duk. Hato kine pynbiang ka bai lait ne kin pynbiang ka bai skul na ka bynta ka jingdonkam ha ka jingpule ka jong ki? Lada ka long ha kane ka dur, kumba ong ka ktien Bhoi shane, ba dam ïa ka bai lait, ba pynleit skul ïa ki khun. Kata ka long ka jingshisha. Balei nga ong kumta? Na kata ka daw nga kyrpad ïa u Minister Power, ngan kren da Bengali namar dei Bengali. আমি request কৰি, Power Minister, আপনি যেমনি কেমনি সাহায্য করবো গরিব মানুষ লাগি। নাইলে যদি এরকম হয়, যদি আধা দিব লাগবো না, তো সব পাবলিক লাগি, গরিব মানুষ মরে গেছে। Kata kata nga kyrpad ba u dei ban ïarap, la kumno dei ban consider, dei ban shah ban siew shiteng dor. Lymda kumta kiba bun ki paidbah ki sa ong ngim treh shuh ban siew ka bill light. 9000 ngi hap ban siew, 9 bnai 81000. Lada ngim siew tang kata shi dor, ka machine aïu kaba kum kata kam accept? Kane ka dei ka jingkylli ka jong nga. Ka machine aïu kata kaba kam accept? Na kata ka daw nga kyrpad, I request the Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad Sangma, please make an investigation to find out the truth, whether this machine is correct or incorrect. If they found that it's incorrect, you better throw it to this dustbin. That is far better. Ba ka blei ban phah inquiry ïa kiti ki machine, balei kim pdiang? Mar ym ba baroh ki nong Meghalaya ki dei ba riewspah. Lada ka long ha ka dur ka mut baroh ki nong Meghalaya ki ba riewspah. Namar u Chief Minister u dei top 10 ha ka jingriewspah. Ngi baroh ki paidbah ngi dei ki top 20 kumba long hapoh Meghalaya. Balei ba shah kynnoh ka Meghalaya jong ngi ka dei ka jylla kaba duk? Nga i ha ka jingïaid lynti jong nga bad ka jingshem ka jong nga ka long ba dei lyngba kiti ki khar lyngkrang. Nga nud ban ong ki don ki khun ki khrong hapoh Police Bazar. Lai ngut saw ngut ki khun ki khrong hapoh Police Bazar. Dei na ka maki kiba pynlong ki don ki ïing ki sem. Ki don ki ïing ki sem, ngi i kita ki slum area, la shu tap da ki plastik, la shu ker da ki snuker. Hato ka sorkar kam don, kam khmih shuh ïa kiba kum katei? Ka dei ban khmih bniah ïa kiba kum kitei. Dei na bynta jong ki sa pynkyllon ka Meghalaya jong ngi ka jylla kaba duk tam. Hooid, na ka liang jong ngi Khasi ngi don. Hooid, ba ta U Blei u la thaw, ki don ka jingduna dkhot. Hynrei ba ki khrong makna ha ki ïew ki hat, kim long kumba ong kitei ki dkhar ram ram. Ki jong ngi ong ki rwai, ki jingrwai kiba sngewbang ba sngewthiang. Ki ong to pynkhreh, to pynkhreh, to pynkhreh bha ïa lade ba ka jingwan Trai ka la jan. Ngim tip lano ka sngi ka por un wan. Ka ktien U Blei ka la ïathuh un sa wan kyndit kyndit kum longtuh. Kata ka dei ka jingrwai jong ki kaba ktah ïa nga ïa phi bad khamtam kum ki khun Khristan lane ha kata ka jylla Khristan. Hynrei kaba phylla ba lyngngoh ka long haba don ki kynja tamasa. Khamtam kane ka dam Ri Bhoi nga dang ong ha thaiñ Ri Bhoi ka light ka la lait. Ka dap Barapani ki ong ka dam ka don hajan. Hynrei ba lait ka beli beli ka lait. Hangne ka lip man ka por man ka por. Hapdeng ka shi bnai nga trai la kumno kumno 12 sngi lane 15 sngi ka lait ka duh. Bad la jan ba ki kynta ka lait ka shait duh hapoh thaiñ Ri Bhoi. Dei tang ba don ki tamasa kum ka Cherry Blossom kiwei ka lait kam ju duh. Baroh 4 kynta kane, 4-8 kynta kane, hynrei bym don. Haba don ki kynja tamasa kum ka Cherry Blossom kiwei ka lait kane baroh 2-4 kynta kam ju lip. Hynrei lait na kita ki sngi ynda la dep ka Cherry Blossom i lap kane ka thaiñ Ri Bhoi ka lait bun ka sien bun kaba duh. Ki karkhana bapli, kiba karkhana kiba malu mala, nangta ki dukan teng teng ki hap pyndonkam da ka solar. Ka long ka jingisynei haduh katta katta imat ha kane ka dong ka thaiñ ym don ba peit ba don ba pusi. Mano mano ruh ki paidbah bapli ka long ki syrtok. Khamtam lei lei ngi i kumba ki dei ki sngi, khamtam lei lei ba la jan ka por ban long ki exam bapher bapher. Kumta nga kyntu ïa ka sorkar, ïa ka sorkar ba khamtam ïa u Myntri ba dei peit ïa kane ka boarding.